Kadorbar nong paham siem ha ka step jong ka arpulai terek u naitung arajar arpusan. Leng bau budget ben leng do urang basnong kelepen menapat ba bagan pensang ano aga jing penela kaya ka lucky draw kablomot ban penela kaya ka arpusau terek u naitung arajar arpusan. Habagran berajing pensyai nak liang urang basnong u budget ben leng do ulapen pau bagador basnong hi berkowai kadap da kejik sofia baya ka lucky draw kablopennya da kador basnong lahapan pensang ano baru lihat huru bakadau ku penlong ban pensang aga jing penela kaya ka lucky draw de namar bagidan ki beliau ki bashim ki tiket ban pendie henry andala de gapor ban lumno ki kim shim lapen pai ki tiket ki baladep ban dia dan ne wat ka receipt Lethoro bagajing memyo alum lut yigini ki tiket baladep dia lani ki receipt kadar bas nong kasham jeng e ban penela akai ka lucky draw bade halor kani kanong rem bakam ban se ban permenapat ba no ban petsange no ya kani ka jing pen khala ya ka lucky draw Ulapan pau babaro ki blashim bat thiet ki tiket bakinam dei ban huslai naba kador bar paham siem kan sepin pilot ki pisah gitu di bat ki tiket para kejuk kopor kela kenturu begitu di tiet tiket bakin dei ban berat ki namar bakin hap banwan ra ban pensyah kopor giwan ban shim ke pisah pada katarik berpen pai ke pisah an sapen bena lengba kilat pathai kubor Hakaban kong tam ni nak liang ke terpas tong pamsim ni penpau ke jumsi ke baksau bani pentip ke pibaro kinong snong jom kari khasi jentia hakaban kong ke terpas tong pamsim kaladon jitmu ban penyai ya kal kedro nakadau ke bamla kiar ngim ban se ban hab ban pensenget no ya kan kal kedro namar don ki perlok ki jongi ki bashim ke tiket ki ladi tiket de ki klempen pai ke receipt ba ki klempen pai ke pisa de na tadau ba niwan shmat ban pentip chipilang ba kan ke pathai kubor ya kan ke ki draw ngin hap ban penseng no de ki tu ki blathet ya ke tiket ya ba phimde bandu jingkermen na ka banta ka jongphi ngin pen pai pan ya ke pisa ka jongphi hadin langba ki pathai kubor kajing kerpat kajingi nak liang adar basnong ba pinum tho ya ka jing duna ka jongi ban kerpat chapiru ba pinum don ngata mesim khnyo ban kerpat e phir ba kajing thmu jingi nak ya ka ne kal kidro nagamta kajing pen bha ya ka imlang lang kasnong ka jingi hinde de lang ba kajing bamla shu pen kian na ba kine kilok ki jor ki ba shimi tiket kim shimla pen phai shi tiket ya sai sin ngai ku bli phi ba phini sha ka jing sha ka jung phi nam ta ka dor bas nong ka jung ba kane ka ji spang ka ji ka lukidro ba phin ai ru jing telang ba phinam tho jing duna ka jing ban kerpat ya phiru sai sin itu kino ki ba thit tiket ya ba pim de bendu jikiman nak liang ka jing phai ka pasat phi lamba thai ku bo ya ka taring in sapitip hadir thank you